Hublay api ki para bangit bayit ba ki parlog bayit ki ba kami ya gani ka program ka bawan shapi lingba ka Good News TV joga ji aseng samla ke jupi sinat sep nginget ba ki ki bangine kren na gani ka por kin lo ka jingker khu nagabenta jompi baro ngidon rekat bat i Mrs. Radiancy renga i belong i resource person ha gani ka program ka bangine kren shapang ka jingkmi bania lani ka analysis ya ki kapto ka ni ki jingrwai ha ka kot jingrwai ka jongi ya ka ba la jukhot mentaro da ka khasi himbuk tingi pedang sobaya pi i Mrs. Radiancy renga shagani ka program ban i kerpa pi nengkong ba peni thu ilade to khandiat kom ka jumpin ithu ilade ngade i Radiancy renga ngala pendep ka BD ba di ka MTH ha ka Christian Ministry but menta ngatray kom ka school counselor ha ka Synod Higher Secondary School ti ka jing puli jompi but ka experience lane ka jing yadon benta jompi but ka music lane ka rwai ka siaw ka put ka tem to khandiat ya ban shia tho shapang ka jing sedang ka jonga ha ka ni ka music lane ka jing rwai daru ka por bang nang khanna abang alet ya jing sang khanna ka balang presbyterian light khara nga ju shim benta ba ka jing rwai special number ka jing rwai beni rwai ka jing sang rally ka jing sang khanna but kumta ter but nang ne ka wan ka ta ka jing it man wai ka iki ko jing rwai but iki jing rwai ka ba pher ki ba ai ya ka jing ro yo blay but nang ta shu ha ka jing pule ka jongaro ngasngau ka dang ka ta ka jing khot bangan ai ya ka jing tho lani ka thesis ka jonga ha ka por ha ka banga pule BD ro ma tho chpang ka music but kum jor ha ka ne ha banga le ka MTH ro ya ka ka jing ker khu ka bangi yo lingba ka ne ka ko jing rwai ka jongi but kum ta kelas dang ka ta ka jing ya lenti ka jonga ha ka jing rwai Hublish bun ya ka jing peni thu ya jompi ya ladi but ru ya ka jing ya don benta jompi but ka jing rwai tementangin poi shagani ka program jongi ngasu thu ba filale kum kani ka program min shwa em ha ka Good News TV rengkat by pastor bidon box im ngilale ya kani ka program but ka phang ka bangi ai ha ka tu ka snem ka long ka benta jong ka kot jing rwai ha ka jing hikai ya ka jing et kristan ti ha ka ne ka subject ka bangi kren ngile kren bania ba bangi lai ti jelio ba halor ka ne ka subject ngile kren chapang ka ai kita ki hymns mano batho ka history jong ki hymns but ka ai ka jing hikai ka bangi yo na ki hymns but kham tam ro ha ka jing et kristan ka jongi Henry naman bakalong ka subject ka ba yan ngim shimla man katalot ka ay ka bladon hani ko jing rwai ka jongi but kung ta kadon ka taga jing ang not bangin beteng biang ya gani ka program tementang sngi ka ay ka bangin ekran ba ki episode ki bahadian ngin ekran chpang ki ay kung ka jing beteng na ka ka program ka bangila le min chim snem te ha kani ka program ko bamentangin pia aki sautali ki episodes but ka episode ko baningkong kalong kani ka bangile menta ka jing khmi bania lani ka analysis ya ki kattu ka nitali ki jing rwai ya ka KHB ka ba ar kalong ki kinthai kom ki nong thau jing rwai ka ba lai kalong ki nong rim lani ki background jong ki jing rwai hymns ha ka KHB ba ka ba saw ba ka ba khatdo kalong chapang ki jing rwai chorus to kubli shibon kata tementangin poi no sha ka subject padeng jong ni ka program ni ka janmet ka ay ka ba fimot banong chapang ni ka kot jing rwai jongi ta shwam ngin poi sha ka ni ka paso ya ka bangina kran han ka por khandiat ni don ka mat smol thu chapang ka kot jing rwai ka jongi ngin pet ba ki don henriu spa life ko khandai tali ki jing rwai henriu like handai hoy but life ko pratali ki chorus life pra nang ta la phia ya ki jing rwai ha ki phang ki ba pher khanang ban pensuk ya ki nong mani blai lani ki worshippers ban rwai ya ki kat kom ka jing long jong ka jing sing kamut ko ki subject pa pero subject hoy but ha ki subject ni ba ka kanthop chapang blai chapang Jesus Christ chapang man siam ba khoi chapang ka ktien ka jong blai bat kum ta ter oh te tongin sedang chapang ublay ke namar ngai iba kalom ka banung ko te balay po ba kawan nung kong gani to mi i ba ha ka ne ka subject chapang blai ka don ar pusan tali gi jing rwai but kung ba piong balay ka wan nung kong namar ngi don kam man sung thu ba ha ka jing mani ka jong ublay de banang ka pedeng jong ka jing mani blay ka jong la do don ublay ka mat kalong leno kam don nong rim ka jing mani ka jong but nang ta shu ro ka daw ba le ba kani ka subject ka wan ningkong kalong man pen sung thu ha ki nong mani ya kataka ka pedeng ka ba ublay udon ha ka jing ba ka jing mani ka jong ublay ulong ba kraw ublay ulong ba hok ublay ulong ba khoi
Benang ta syur haban bo ag ketien theology bengitip ko mo blay ubalang omnipresent. Kabumud udon ni kijak kabaro. Nang ta ulang omniscient. Oh, ubatip lo di ke baro. Benang ta omnipotent. Ula ban le lo di ke baro. Te kani kalong kajing tip na kabenta jongi bengin sung tho syapang ublay ujaya. Yakini baro la hikai limba kini kijing ruai. Hoi lai kai ange. Te pila ban ai nuksa kong da kando kando kijing ruai ka ba ai jing hikai yangi syapang kijing Kristan. Tongan syap tang away ganuksa. Bagkata kalong naga KHB number kab shipaw. Kabakateng ay bada ka mensim hun. Te kung kajing tip ya kani ka jing ruai la pen kala siya kakatin kasi da usaheb Thomas German Jones. Wat une ulong missionary ubala no senyang ba ha kajing penlong ya kani ka himbok kung bangilong menta. Ti ka air ko bangidon ka man sungot ho kalong baka ne ka jing ruai kalong kung kata ka jing pen bana. Dan ang ting parang ka declaration ya ka jing siya niya teli ka jongi how blay. Mahapadang ki eke ibaro ngidon ka man ay ngo yu blay. Baka min siem ka jongi ka dap ka jing hun bat ka jing kamen. Ti ha ka ne ka por nginyo asngo ya ka ne ka jing ruai ay bada ka min siem hun. Ka men sim hun yen ya ro you try subun na mar ki jing isnay jong hu ken nes kem ken judo ai bangin Keleng yala ka kerteng namar ki jing isnay jong ken nes kem ken judo te kaburom leikan pau haki boneng bu latau namar ki jing isnay jong ken nes kem ken judo Kublay shibon nakabenta ka to kijing ruai ka balapan sungaw pedeng jongi. Ay pada gamen sim hun ngini ro yu try subun shisha ngini ban ay ka jingo ro yu blay. Ti congregancy hadin ka to ka section siya pang blay ngi iba kabut pat ka ka section siya pang ukris long pin batay ka turo ka ay ka jingi kay bangiyo ng to. To kan diyan habing ya page yang ka section ka paarang ni gidon hadu prapu prateli ki jingruai ke badesh pang ukris. But had anglir ni balang piak pat siya kita gisop team ki baper ki bakan tup ya ka jingwan long briu ka jing tray ba ka jing im ka jing pen im nang ta ka jing sha shitong ba ka jing yam ka jing mi pat ba ka jing wan pat tikini ki kan tup hapo jong ka section siapang u Jesus Christ kana ka way ni ki jing ruai ka banga kwa bangin pen sngaw hani ka por ka long siapang ka jing iet ka jing u Jesus try yang ka bangilaman siyam ha ka KHB ka ba Henrio po Henrio. Oh, ko masultan na ro hato ka jing ruai to ngini sngap he. Hading puna shirkei bansha bansil spaka mensim jonga amdan bala ban Jings go seek tan ba sha ba ula pom pan sing yat sha ba ju nom im ngala don bala ban jing
Jing I Jong U Bom La Ban Ong Jing I Uji Sutrayanga Om Don Bala Ban Ong Kubli shibon nakabenta ka to jing roi jing e jing ubom la ban ong jing e jing ubom la ban ong te tong ini beteng nang ni ki e shu kong ki bangi yo jing hikai ling ba ki ni jing roi shapang Chris te sakawi ka mat ka bunga kwa bangi ne pet bangi ne sngap hane ka por ka long spang ka jing mi pat ka jong Jisu te nakabenta jong ki Kristan ka jing mi pat kam dei tang ka jing tu khana ka badon ha kisla jong ka kot history ene ka jing mi pat ka de experience ka bangi syam holiday shimat bahwa Jisu umi pan nakabayap uai ngi ka jing kermen ya ka jing im bom jukut ba ka jing hikai ka bni yo na kini ka jing ruaj pang ka jing mi par kalong ba ni don ka jing job halor ka jing snew ni job halor ka pop ba halor ka jing yap ba lengba ka jing mi par ka jong Jisu uterwa ngi ya ka jing kermen jong ka jing long thamai ba ka jing im bom jukut menurut hal ni jing roi te khen dia ngakwa ngin kado ya kan ga jingrwa ka ngin shem ha ga KHB ka ba prapun riu ha jing tap ulathia bale nga jiet in ga jingrwa na markalong ka wai ni ga jingrwa ka ba baro nangi ni skung tanat ban yarwai kam tam e ha ka por bangi penlong ya ka sunrise service but ya kan ga jingrwa la tho do uni wai American hymn writer u ba kateng Robert Lowry Balapin kala siya kakatian kasi do Reverend H. Lingdor. Teka ay ka bakring ya ka jingmot ka jangi habangi ruay ka jingruay kalong ka chorus. Joy na jing tep ulami. Bat ka dur ka balawan ra ang ne kumbang yu si siya te bo Jisu mi nata ka jing tep ubrio ubalayo ya ka jing job halo ka jing yap. Tungin ya sngap ya ka jing ruay ka por. Jing tep ulathia Jisu nong pen im kasngi balai am utrai jonga sep ei jing tep ki am Jisu nong pen im sep ei ka jing shon sha utrai jong join na jing tap ulami da ka jing job baya kinong shun kum unong job ulami na jing yap dom bat u imban riu kut ban sin shar junom ulami hallelujah ulami Jod na jing te ulami aingo yu blay nakabenta ka ni jing ruay ka kraw te ngilai keren shapang ka jing e jong Jisu yengi ka jing mi pat ka jong dong e show na ka ni ka section wa pi kwa ban ka do te satang khandiat ngakwa ban ka do pat shapang ka ni ka jing up kermen ya ka jing wan arsen ka jong Jisu ya ka ni keren company ha ka program ka membership snem regard by pastor bidon box im henry ha ka ni ka por ngachu ko do khandiat ya ka ni ka jing ruai ka bangila aman syam ha ka KHB ka bashis pa pra anda jing khot yang kan long but ya ka ni ka jing ruai la pen kala sya ka katian kasi the Reverend Langster Lee Dakar but la compose la la tho ya ni ka jing ruai the way no hay kay Sunday school o bakateng James Black but kung katuka kanongrem ka mga ay mga yathu ha katuka por kalong ba ka keren sa pang katuka roll call ani ka jing khot ka jong Jisu ha kata ka jing arsin ka jong o
Oh, naman kata aktin pareng kani ka jingruai ka chorus ka ong when the roll is called up yonder, I'll be there. Tungin niya sangap ini ka jingruai. Natura menengkan sawah hajing lipat palingkong Kiblat cek na berteh utrai unwan rong Nang tahunnya lam no ya kisah kali pasuk kenjai King yo syak menhanta lembat uklam wai Enda jing kot yang akan nong Enda jing kot yang akan nong Enda jing kot yang akan nong Syarendet bat utrai cisungan lecong Kubli shibun, yagi bala ay gani ka jingruai, anda turoy beningkan sawa, hajing lipat baningkong. Tingin po ino siya kaway ka subject menta, but ka section ka balay gadish pang umansim bakoy. To ha ka section ka balay ka badesh pang mansim bakoy. Ngi iba ka section baka don tangkat sa utali ki jingruai. Ki badesh pang mansim bakoy. Ti kaway na kini ki jingruai ki bakhambat ya ka jingmot ka jingpurkhat ka jongi, ka day ka to ka jingruai ka bangisyam, ka KHB ka bashispa at hunreo ka bangilawan siyam hang ni. Baka kerteng ka jong ka kalong mansim bakoy tuwan. Ti ya ka jingruai ngi jurwai ba ka por balong ka jingaseng yalap. Baka kam revival ka kam pau khamat hapadeng jongki samla le sing la bot ong namar ka jing stat ka sur ka jongka ka ktin ru kalong bait ha ka rukom ruai te kum ta ka jing ruai kalong pau khamat ba ha ki gi por jong ka jing sing yalam pada mangi crunch pau mesti bakoi Nga so gani kala de ka sur revival but ki kentin ru la de ki kentin revival kamtam jong ka to ka chorus ka bamdon ha ba la shon hang ni entre ka de ki ba mi na ka mansim jom kito ki barwai tungin ya sngap gini ka jingruai ha gani ka por man sim bakoy tuwan Mình sim bakoy tuwan ka jing dum tu pin pra pin pet pin shaya laki priu nang trei mình sim babha nang trei mình sim babha Nang trei men sim babha Nang trei men sim babha Ben ken do yaki priu Ya lam shading pona Halen ti bet botin mame Hari klaba toda Hari klaba toda Hari klaba toda Hari klaba toda Men sim bakut tuan Men sim bakut tuan Men sim bakut na breng Jing kular rim ublay Ben ken do yaki priu Bana popkin pai no men sim bakut tuwan Kubli shibun yaitu ka jingruai man sim bakoy tuwan Yai go yublay naman isang shit rem siya habing isngap kung gini ka jingruai Tadam don siya ki jingruai man sim bakoy papikwa ban panpahaw gani ka por ngachukwa ban kedoh ne khandiat chapang kajing duna kajing ruai ka badaj pang mansim bakoy ti banshu khandiat banshu kodo khandiat ba shwa ka jingwan gari bible araja hanriu ni iba ka duna bi kajing ruai ka badaj pang mansim bakoy hanrai nado bawan gari bible ni iba ka don ka jing ke em thamai shapam ka jing wan ka jing trai ka jong mansim bakoy te lese kom ka balang presbyterian ka jongi lese ngin kambo shu shu i jing ruai ki badai ba ka jing trai ka jong mansim bakoy the sango ka jing ruai ka badej pang mansim bakoy ka dei ka tu ka KHB ka bashis pa at pu hinyo ka ba ong ko mansim ka jing pan thamai ya ka jing ruai la thau da usahab Sydney Evans but dei missionary ubalamat halade ya ka jing ki ka jong mansim ha ka ta ka jing ki jong ka revival ha Wales Sydney Evans udi kunum jong Evan Roberts we ni tu ginong yalap revival ki ba krautam
ha ka revival ha wheels kat kendai spa sao ka kendai spa rio ti khendiat kung kanong rim span ga jingrwai haba o Sydney Evans u tho ya ga jingrwai u don ka ta ka jing sngo skem ba u men sim ba ko don ka bor ben pen kendo ya ki breu span ka pop ka hok bat ka jing bishar ba kum ta u don ka ta ka jing pen kendo men sim ba u men sim ba ko ru ula ben pen thamai ya ka jing long ka ba rim ba ka jing long ka bla jot la swai ka no ho tapi ni sengap mentah ya ga jingrwai ko men sim ka jing pen thamai Cô mình xin ca chính bên thêm mai ở hiệp ra ca bor bạc ram bên đủ ru ca bội u soi tan ca chính slim langi to la ya kal evening atrai to pa Yaki nong pop ban pen em Angin snow kak tin ka jong me Is naken rat angin em Kubli shibun nagabenta tu gajing rai ko men sim gajing pentamai ti ngira pet menta adli gajing rai spang men sim ba khoi ke ega section ka bobot kum tu Kadesh pang kaktian ka jong blay. To, haga ni ka section kaktian ka jong blay, iba haga Presbyterian worship, ani ka jing mani, ki jing yaseng ka jongi. Iba kaktian ka jong blay, kalong ka pedeng, jong ka jing mani blay. Bala damdan ka jing hikay, na ka jing pule na kaktian ka jong blay, ismo duna ba. But kung ta kaktian ka jong blay, kawan, ban shim ya ka benta ka bakraw, haga jing mani blay ka jongi. Bala dangi pai shi ki kot jingan wai ki HB ngi iba nadu gitu ki number ka ba shi spotlight pu hundrio ka ba karan shpa ka ktien ka jong balay ka long ka ba koridor na ta ka ba shi spotlight pu pra ka ba gi ju sultan nak ba ban ruai ha ka sur jong ka jing duai ban wat ya ka ktien jong me bat nang ta ka ba shi spot sau po Bible banga it baru gajing rai ki bangi e ben rai ba ki ben sultanat ti ngasupwa ban ong ru ne bahagi jing seng Presbyterian ki jongi kini ki jing ruai ki long ki yat pai ba kawai nama kalong kasur ka blong sup ba bat kawai nama ki kit aki ka jing mut ka ba khia hadu kata kata ya ka jing koridor jong ka ktia ka jong play kata kalong ka jing kedo na ka ne ka pang bat ngin snga ba ka ne ka por ya ka ne ka jing ruai ka ba jur ruai ha ka sur jong ka jing ruai ban wat ya ka ktia jong me Ban wat ya kak tien jong me atrai ya rap ya nga haban dashem yu jisu ulong pen em babha ulong hu blame badon bor ban shnaya ki jing pang La crowd ka pop ka jonga ban pendu kot unan banwat ya ka ktien jong me atrai rap ya nga aingur yu play na kabenta ni ka jing ruai ka balalong sha ka jing kerku na kabenta jongi kani ka jing sandur jong u John Calvin u bolong u nong sandur jong ka balang Presbyterian haga spas nem ka bakhan rio ba ka Bible kalong ka pedeng jong ka jing shakri blay ka jongi te menta bagila adep kmi ya kani ka benta sha pang ka ktien u blay ka ipat ka to ka benta ka bobot haga ni ka por pahat ngin pe chapang ka balang ti kendiang aku aban kedoh ni ba kawai ni ki nongrim ki baskem jong ka reform theology ka ba mi na ka ni ka sandor ka jong John Calvin ni ka dei spang ka balang ka bangi tip bagi ang ka balang ka dei banlong kawai ka dei banlong ka balang ka ba khoi ka balang ka balong salunsar bat ka ba mi na ki apostle oh haga ktien pareng ki ong one holy universal apostolic church taban bansyo ya kata ngidon ka mat smuturo baka balang ka jo Jesus Christ ka de banong salunsar ka bomdei man sya te sya khum
Hakino kino ki kenhon, lane begang ki denomination, lane ki tradition, lane ki rukam pateng. Henry kabalang, kade ban yeng, kade ban long kawai, na kabenta baro, but kade ban longru kata ka jingya salok kiru khoi. Te kai ka bangi i lingba ki jingruai jungi. Te habangi arwai ni jingruai ka balang shapang kabalang, ka jinghikai ka bangi yo nang ne ka long ba, ngidai ban don kata ka jingya long kawai, but ka jingya long shitali haga balang. Pi na mar teng ka judan kata ka jing sngo breu bakan me ka jing ya sngo ya per balang ka jing ya sngo ya per kan hon balang bat ki mi ki bom sngo tanat rai lingba ki ni ka jing roi ka pen scam hangi ya ta ka jing long ka wei jong ka balang te habangi page ka ni ka jing roi ki hb ka ba shis pa sam wei nong rim ka balang hang ni ni i to ka kran shai ba ngi dei ban long ka wei ngi dei ban long shitali ha ka jingai ka jongi Tungin sengap kendiat ya kan jing ruai sepang ka nong rim ka balang hang ni Kubli shibun nagabenta ka to ka jingruai nong rim ka balang hang ni kani ka dukhat ka balai ka ba so yo man sim shi shapi la bun sim ki yo pren ben na marbon jing e per la slamru ki sha le ben nong shon saudong ki ger nre riu khot ki yai sha la no ki ong kan wai adien ka miet ba kinja kan pai ka step perna ani ki kentin ki ba ai man sim shi sha te sakawai ka bangkwa ng kado hang ni ni ka jing roi ki hb ka long ka jing roi ka bangia roi ba to ai banya selok ki kur ho trai shispa sopuan shispa sopuan hang ni ngakwa ban ong ba ka balang ro ka long kum kata ka jingya senglang ki ba shipara hau trai te namar ha pedeng ka jai ban rio bujungi ka judon ma kata ka jing sngau ya phe jai ban rio bangi ngi de ki khasi ki te ki de ki wei ki bom de ki khasi te ka ban ra ka jing ya pai ka jing bam ya sngau tanat te re ka ne ka jing rwai ka ban biang ya kata ka jing long ka wei hau trai te kata kalau ka jing hikai ka bangi yo na ka ne ka jing rwai tu ai ban ya seloki kur ha utrai hukum ukris bakin it klem wai ka jing long shi liki kon jong ublei ka pen pau ka buram ka pen pau ka buram ka pen pau ka buram ukris haperthei ka balang shitel ni kayo ka borblei ban yeng hakato ma ban job ka perthei ka kot ya uben riu sha jing jot blaham kalam shaka jing im kalam shaka jing im kalam shaka jing im uji sublayam tokum tu ngila page shapang jong ka balang tementa pat ke ga section ka babod in board ka ni ka wega section pat ka badai shapang ka kam ka jong blai to ha ka ni ka section ka badai shapang ka kam ka jong blai ni i ba ka kan top ro ya ka jing yalap ya ka gospel bat ya ka jing seng balang
Te hakan dia ka section gi idon ki jing ruai ro ki papan shlur ya kata ka jing saki kristan but ya ka jing shakri ya ublay ka wai ne ki tu ki jing ruai ke ba pau khamat bha ka dei ka ni ka jing ruai ke chibe ka ba arspa apulai ka ba ong ka ya ka gospel blay shapra pi ya ka ni ka jing ruai la thau do missionary u bakra u Dr. John Roberts u bangi tepro ko mo pa joga khasi literature te uni missionary haba utho in ga jingwa udon kata ka jingyo I jingai ga jo ba ka ne ga gospel kam de show tang bakin wan kita ki missionary na reset ni shane shari ga jongi re ba nang ne na ga ri ga jongi kin mi ki missionary ba ra ya ga gospel shaki wai ba gi benta jong ko parthai ba haga ni ka portungin snap ya ga jingwa ka ya ga gospel blesha prang Kanyat ka gospel play Syaprang syakeleng ka pertei Ban roi haka balang Mensim tu ai bantei Kin mi bon hajar blapelain Na jing dom tliu ban im Na India ngi kin wan riu shine Ban ya ro nong pen im Ku bleshibun nagabenta ka to jing ruai kan yad ka gospel blesha prang shakaleng ka perthai tes ko shit rampi mo baniatre ka commission but banialap ka kerteng ka Jong Jesus Christ tenalor ka ni ka jing ruai dang show ka no ka jing ruai na ka ni ka section kong ka piku aban ka daw kadon sa ha to ka number ka ba ars pa apu nyo RR nyo ka jingo na mar ka gospel te kani ka ka wai ni ka jing ruai ka bangi jo sultan at ba ban ruai ngingo yame ablay bala baro te hang ni ngim tip mano papan kala sa kating khasi henry ka sur te kalong Welsh but haga ni ka jing ruai don art ligi sur ka wai kalong kumniamo ang persyang ban kan od ka sur ngingo yame ablay bala baro na marka gospel na marka gospel na marka gospel Jesus kawai pat kasur kalong kumniam ngingo yame ablay bala baro kalong ha kata ko te kublishibun to ka jing kan od jampi yagini ki sur Welsh ay ngu iblay nagabenta ka jing yo kanti ka jongi na ki missionary ba e jongi na Wales ya ka gospel but ya ki jing ruai but iki surru ki ba ngila but hadu menta te to menta hadin kani ka section shaphang ka kam ka jong blay ti ka ipat ka bobot kum to ka jinglong jingim kristan to kania pat kalong ka wei ka phang ka badesh phang ka jinglong jingim kristan pi hapdeng ki parabangai ki babon balang ki jingruai ki long ka themmei jong ka jing ai bor men sim bat ka jing klan hapdeng ki jing e bat ki jing ele jong ka jing im bat ki ne ki jingruai ki ai ka ta ka jing tingen bat ka jing salok ya ki to ki ba mong ka men sim na ka banta ki to ki ba pait do not bala dangi pait ya ko jingruai hakane ka section ki dan ki chi bon ba ki jingruai ki kan thop hadu arspa handriu teli ki jingruai aspa andro tulig jing ruai kani ka section hapo ki sop thim ki ba pher kom ka jing duai ka jing shaman sim ka jing ele o kristan ka jing tinju ba jing huslai ba kum ta ter te ka ba kham pau khamat e hang ne ka long ka ni ka jing ruai KHB ka ba arspa sanpo handriu ka ba kren shapang jisu u balong u lok u ba koridor te khendiat man shi tho ya ka nongrim jong ka ni ka jingruai la pen kala ya ka ni ka jingruai sha ka khatien khasi da missionary Edward H William but kung balong u sahab Sydney Evans u ne u missionary ro ulamat ya kata ka jing tray jong ka revival hari Wales but u playa ka jing shaman sim ka jong u lingba
kani ka jing ruai bat ka tu kalan ka bakhat do ka bong lut shublei hajing duai ka ba pen I ba habangi berat I ka jingkit ki bakhya ka jongi I mat ka jing sting shisha bat nang ta shusur ka ban ba jisu ulong trai halor ka jing im ka jongi ina sngap mentai na ka jing ruai jisu long lok u koridor Jisu long ulok bakordor Sha u Jisu ngayai pai Ngala suk ban yo lambaro Sha u blei ha jing duai Jing sukat nung isu do no kan nung isu saku slai namar bangim tre banwalam Lord shublei hajing duai Kuble shibon nagabentagan ni Jing Ruai Jisu long ulok ba koridor Sha u Jisu ngai ai pai Tiadang don shu Jing Ruai ba pi kwa ban kedo hang ni sakawai ka jing ruai ka badan hapo ni ka section ka ba saus pa lai pun rio ka ba ang yalam hapo senrang mau siang te yang ni ka jing ruai la thau da ka wai ka nong America ka ba pau nam ba ka ba baro nang yatip kum ka Fanny Crosby bala pen kala ka ketiang khasi di pastor T. Rodborn Oh Pastor Trevor Rodborn te dangi pai ni ka jing ruai ni I bala ringdur ye ni ka jing ruai kum ublay ubakraw ubalong uta umau siang ujongi bah pedang kita kijing kendo ngilai bandri tengen hapo ajong o bat haka jing mod ke jing perkhat ke jing khasi habangi om umau siang katai kalawan haka jing mod ke jing bau mau siang ulong bahe ubala banda banker ban isung scam ban yeng hau mau siang mo bat ye ke jing ruai ru la shim na kine ki dukot ke bangi shim haka kitab sang ke bakhat pra ka bandru fu ar baka kanai pusau ter Utra ulong mau siang jongi Tingin niya sngap kandiat yan nga jing ruai yalam hapo senrang mau siang Yalam hapo senrang mau siang Baka tien sha shu ngam la Hang tangan di na kajing imbatun na wei ngam kwa Hang tangan yo la jing at pulung Bashlay ban na kijing so trim eryong Bakirho kin chai hapok sin rang mau siang Men hindai ngan yo shong du Kuble shibon nagabenta ka to ka Jing Ruai Yalam hapo senrang mau siang baka tengen Shisha utrai bau blay jongi Ulong mau siang ba scam baka tengen Hau ba ngiyo eka jakari Te kumto ngilapet ya kini ki Jing Ruai Te kino pat ki section ki badang sa Ngidang don sa katukat ni teliki section nrenginom paitlot igita baro in pait satang ar teliki section Shaphang ka jing yap ki bangay Mo ha ka ka section ni I gidan sampau teliki Jing Ruai ki bejupen don kam hakapor bali on tap balhaba penlong ye ki jing seng dap snem te ka ai ka jing hikai ka bangi yo na ka ni ki Jing Ruai ka long ba kini ki Jing Ruai om tang bagi ai ka jing tengen ye ki to ki ba mat ye ka jing sngo si lamar ka jing khalat no jong ki ba et ba thon ki jong ki henai ka ai ka jing hikai ba ka don te ka jing im hadien ka jing yap ka jing hikai ka long ru ba ka don ka ta ka jing sok habeneng bat ka jing mi pat jong ki ba yap te tang mga chukudau khindiat Shaphang kini ki Jing Ruai kalong ka wei ka de ka ba saus pa san pu nyo ka ba ngalong unong wei shane
Bat kawai pat ka basau spa henriu pun henriu ka boong suk hakikati ujisu. Bat ka jing hikai ka bangi yo na kine ki jing ruai ka long baka don ka jing ya per hapdeng ka ne ka perthai bat ka perthai ka bansawan. Bat ka ne ka perthai ka bangi im menta ka long tang sipor kadai ka ta ka bansawan ka yai ne bonjukut. To hadian bingila depan kmi gitu ki jing ruai haga jing yap jogi bangai ngai bagi dang bun plan kini ki section haga ne ka kitan rai ki jing ruai kedang don ki snem bat ki ayom ka jing ash ka kamu play ki jing ruai pang ka ye kristan ki jing ruai alap ki jing ero ki jing ruai pang ka ri ki jing ruai revival ki khna ki samla bat ki jing ruai panwai ki bun shisha kumne te sekino bangin shim Ti nginom la ban peit ini ki jing ruai hene ka por henrei ka bakhat do ka jing ruai ka bangi kwa ban peit hene ka por ka long ka tu ka bong ka jing ai sha ka kam ka jong blai. Ti hakani ki jing hane ka section jeni ki jing ruai ngini I bakani ka kam kran sha phang ka ta ka jing long sordar ba bha. Habangi ong ban ai sha ka kam ka jong blai kamut ta ngi chu ai ya ka pisa na ban ta ka no ka kam hane ka kam kran chu ya ka jing ai ti ka jongi ya la ka jong ki jing im bengin ai ki sap ki phong na ka banta ka kam ka jong blai bar ka wai ka jing roi ka baktik bai ka jing mut ka jing parkhat ka jongi habangi kren shaphang ka ta ka jing it ya ka jong ka jing im ka dei na ka tu ka jing roi ka basan spa ka an rio ka bong jing im jonga try to shim but ya ka jing roi la tho da ka ne ka breo ka Francis Havergal bala translate ya ka cha ka ten khasi the missionary usaheb John Jones. But kani ka jing ruai ka long kung kata ka jing ai testimony ka balong shimet jong uway na ka way ka kristan. But lingba kani ka jing ruai ru ngiyu I ya kata ka jing ai ti siya ka kam ka jong ukanrat ka jing ai siya ka kam ka jong ukanrat but ka jing im ka papadiyang hun hakamat jong o. Kat do sa ka way ka jing ruai ka bangin pait na ka basang spa kat inyo ka bong haba jing im jong pi lapan ki eryong. Ya kani ka jing ruai la pin ka la ka tin khasi the Reverend W. Manners ka ka mga pa pang kadaw ba ya kani ka jing ruai bun sin ni jurwai ha ka por balum ya ka jing ai ngo henrai la ngi puli bhai ki tian jong ka jing ruai ka phang padeng jong ka jing ruai ka dei shpang ka jing sngongo namar ki jing ai ba ba ki ba blai ula the ka jing em ka jongi kangkut tang ha ka jing ruai ba balum ya ka jing ai ngo ka jongi te kumta na ka liang jo ka Christian education kani ka jing ruai ka ba dei ka nuksa ka ba bha yangi bengin long ki ba sngongo yo blai bat bengin yo ya ki jing kar ku ki bola the ha ka jing im ka jongi ha padeng kita ki eryong ki ba bonjat ka bengi ma ha ka jing im ina skap mentai na ka jing ruai ha ba jing im jong pi la ben ki eryong. Haba jing im jong pi la pen ki eryong jingker men la du baro kata la long nyau la ki jingker ku jeria ki baro ayu blale du blai te pensa lengo nyau jingker ku jeria ki baro nyau jingker ku bublai la pen yo nyau jingker ku jeriaki baro ayu blale dublai te pensa lengo ku ble shibone nagabenta ka to jing ruai nyau jingker ku jereki baro nyau jingker ku bublai lapanyo shisha blai la the shi bon ki jingker ku alo jangi tingi perpa ka jing songo ya baro gitu ki balaya don benta ka jing ruai ba ka jing tem nagabenta kini ki hymns ki bangile sngo ki jing ruai nagane ka khasi humbuk ka jangi hagani ka program ubleu nam kur hui ya pi wei ba ka jing shakri ka ba corridor ka jong pi ya ka kam ka jongo te ubleu kur khuru kini ki technicians ba ki jangi ki ba pa ya ka sound ya ka recording ba ki wei ki benta hagani ka program hagani ka por kubli shibon re pi ko redin sirangai bala treshi tom ban pen kre ya kani ka jingkren ban ru ban bu itu ki jing ruai ki bala long shisha ka jingker khu na ka benta jangi kubli shibon pi baro ba to blai un kar khu pi i wei na ka benta ka burong ka jong blai
Amen.